session pan ni ai ku play step comment nak benta jong pi paro ki ba pe kan ke channel kan ke step ka benta kalong kasngi ka pa kerpang ha ka bangin ya phai shaphang ka benta na ka tin ka jong play ha ka ba ngin yen ngin khmi ba ngin pet lada ujisu on one haka bakum kani kapor hai on lab yangi ngalapan syong nang rimi kani ka khubor kani ka step naka gospel kat bakum Mathias kalon nong ka ba arfusau kat khot ka balai prinrio kikem tien ki ba ongkom ni hnrei shaphang ka ta sngi bat ka ta kapor ru don batem lemni ki angel ki beneng hnrei tang ukpa jongahi Shisin perkhat ekatu ka bentana tin ka jong play ni skothu ba wat uji suru tip ekata ka por bo on one but hakani ka step ka banga ka khubor ka banga kwa ngine pusan lang ka lo halor kata ka benta namar bang tip lano on one but don batip lano on one wat ki angel ru tip lano on one bat tip ka bamut ya kata ka ba why no ti lada u jisu on one menta hey on lab yangi ni hakapor hakaba baro ngi bun kam bat la ban lan ni ka jing shisha baka jing bun kam menta kam dei tang hapdeng ki bala he lasan henry na du ki khna ki khon samla baro ngi bun kam lang bat hakan ni ka jingbon kam ka jongi ni khampet no ashwa shaki ki ba kham I don kam bat ki ba ni yo nong lani ni yo jingmentoi na ki bat ngin yo akan ni ka jingshisha ba ki kme ki kpa kim don por shu na ka bentala ki jong ki khun namar ba ki labun kam ban pendap ye ki jingdon kam ki jong ki hakabakut jong ka sngi ngin lap ngin yo baki khun bon sin ki yang persha ki kme ki kpa ki shim ki kme ki kpa ki lontang ki dong pendap pen biang ki jingdon kam ki jongki lingba ka pisa kim yo baki kme ki kpa ki long ki nong hikai ki ban ningkong namar ya kata ka bentala shimti de ki weipan ban hikai ki kim yo baki kme ki kpa ki de ki ba ki ningkong namar kila yo ka jing na ka perthai kim yo ru baki kme ki kpa ki long ki blai haka jing ka jongki namar ki blai jong ka perthai kila yo ban shong haka do nuat ka jongki kumta ka khubore ka bangine pusan lang ka ni ka step ka menta ka long lada u jisu on one hae on lap yapi ngasno shep tiang ban perkhan balada u jisu on one menta on lap yanga bangadang bon kam bat bangamla ban ai por yu ngasno shep tiang bayo lada u jisu on one menta on lap yanga bangadang bon kam ban pen biangi gi jingdon kam jung ki khun gi ti ka yenga sam bat ki we bat ngamla ya ka ban pen biang bat ya kata ka jingdon kam ka jong ngasno shep tiang bayo le sia kata ka jing pen biang ka jing pen dap ka jongi yiki khun ki kti ki junan kam ki jongki penban ki penon kam bakla ya ka ngasno shep tiang bayo lada u jisu on one on lam bangadang don hapedeng ki jing snow bah ki jongan ka perthai bat ngam yo yo ngasno shep tiang ru bayo lada u jisu on one menta unyo yanga bangadang kedau kuti ya ka jing bakla ka jong kiwe bat banga snow biang yala dia kapor kala biang kum ki banget hau Jesus Christ ban perkhat sani bahasa phang laga jong ka jing namar omdan batip ya kata kasni lani ya kata kapor what snow scam namar bab hidang sif pisah habang kaperthai kan empat wai what slow scam batang namar bapidang don ha ka family planning ka perthai ka nampat wai
Wat snus kamru banamar ba pidang smart ban let jeseng ba mentaki por u Jisu haba onwan ngan poi beneng bet. Ai ba kata ka jing snus kam ga jongpi kan long hakane ka shithi ka baning kong jong u Yohanes kalan nong ka basan ka khat ka bakhat ar ki kentien ki badan haka ki ong. Uta ubadan uta ukhun udan kata ka jing im. Dia uta ubamdan ye ukhun ublay umdan kata ka jing im. Ai bahaba u Jisu on wan on lap yangi bangi don ya u haka donut ka jongi. On lap yangi bangi kup ya ka jing sngoret namar bangi sngotu bangim long ai ruem hakmat jong u. Ai ba on lap yangi bangi pediang ya ki wei da ka jing it kumba kilang bat ka jing map kumba u Jisu hi ula it bat ula map yangi bat khaddu ai ba haba on lap yangi wat hapedang kita ki jing bon kam ki jongi ru unyo i yangi bangi ken ya ki wei pat ki mensim ki ba kordor ba kilong ki ba kham I don kam haga jing im ka jongi ngin ya duai ublay kupa jungi ubah beneng ni aingo ya me na kabentakan ni kesni kalong kesni ya ka bakrau tepa haka bangin yo ka ban mani ban syakri la duit ka kerteng ka jami bat ni duai atraya ka bakum ka ni kesni yo le sing idang bon kam bat ka ni ka perthai haka bangim la te try ka ban ai ka por ka jungi shame ni duai ya ka ba me te try Jisu bien men wan ban ya shem bat ni ngin slow thu ka ta jing kordor ka jong me try bat bangin ngin bu ya me try ka hakmat ka jing em ka jongi bat Jisu bien ni duai te try ba yo dan le si te try Jisu ba kodor ki men siem ki ba kodor te pa ki badang bun kam ki badang penserwai la ka por ka jong ki bat kini ki eki jongan ka perthai ni duai te try Jisu bien ya ka ba me te try Jisu bien men let ban thau mai ka jing em ka jong ki ken yo ma te try Jisu bien ya ka jing skos kem te pa ba me dan senda ha ringkat bat ki ha ki por baro bat Jisu bien ai ba me try men one bania shembat ni ai ba me men wan de try Jisu bien men lap yangi de try bangi bun kam bar ki eki bakan jablai bat ki eki bakan japerthai ai ba men wan de try men lap yangi bangi long ki belapan kre de try Jisu bakodor bar kata ka jing kan du ka jongi bat me kan long ka jing job haga jing em ka jongi bat ya rap de try Jisu bakodor bangin skol thu ka dor jong ka jing em de try Jisu bien kom bangi la yo skol te paling makini ki khubor hi baro shitayo ni duai te try Jisu bakodor ya ka men ai hangi ka jing start ka jing sham phang ka bakan jablai bangi la ban skol thu te try ban ring dur te try Jisu bakodor ka jing em ka bang sa ka jongi bala da me men wan te try ha ai men lap yangi ba yo ba ka jing lap ka jongi yangi te try kan long ka bak thang ka la wei ka jongi ba ka bam jukut ka jongi ya rap atry Jisu bakodor ba ling ba ka khubor ngin yo ban puson te try Jisu bien ya ki te pa ki ba me te try me rang ban lap yangi bangi long hajan jong me haki por baro ni IT te try Jisu bakodor na benta ki men CM ki bakodor te try ki ba pet ki ba snap ikanika channel bangi duai ru atry Jisu bi kerpang na benta ki tu atry Jisu bakodor ki bala le jai no na me ki bala da me wan de try Jisu bakodor men shem ye ki te try Jisu bi hap den ki eki jonga ni ka perthai ni duai na ka benda jong ki te pa ba me te try Jisu bakodor men le ki kamba aga jing em ka jong ki ba ken slow thu ka bor ka jong me ken slow thu te try ba me lo hasanda jong ki ba ken yo te try ba klem ma me te try kim la ban le ru em ni IT te try Jisu bakodor na benta ka ni ka sngi baro ka we ba ki sngi por bang sa baro jong ka jing em ka jong ni tang ki sang ti blai ki jong me na bangi pan bat ni khot kar pa ki ki ha kar tang ba thiang tam ga jong u Jisu bat ni ngit scam bangi ni opdang ki ki bangi ni khot kar pa namar ni khot kar pa tang ha ka kar tang ga bran bor tam ga jong u Jisu bolong nong pet em bat nong sius pa u juni na do mentaj du ki ata pom chukut amen u blai na ka benta ka buram jong amen